Kajingerem keput jong ke NPP bat ke political parties bat ka jingjob jong ke seng kongres ha Garo Hills kala penong ya kinongkit kam jong ke NPP ban pai kemat syaka seng kongres namar ki yo i bat ke pa kidang syania ya kene ke seng bat ke ai ke ba mi menta kalong ke ba pen kendit ik bebon ba la ban mi kinongkit kam ke NPP ban rung syaka seng kongres ban pen kre ya ki election MDC kini ki bamut ban mi ki haban perkat ya lade ban job ya ki election ta ka balik pen yeso caka seng kongres ke baki paj ba kidang syania syu ka jing job jong kertong ke kongres natura usaleng hak election MP dang shen ba ka jing job jong Dr. Ricky na Shillong parliamentary seat kala penong ya ki katto kat ni kinong kit kam ki ba hakmat jong ke NPP bakin kre ban mi no ban penyeso caka seng kongres kat kum ka khubor balayo alum laya tho baki don katto kat ni ngut kinong kit kam ki ba hakmat ke NPP ki la ban mi no ha kini ki candidate banai ban penyeso caka seng kongres ban pen kre ya ki election MDC ki kubor ki yatho baya menta nang bore kerteng jong kinong elam ke NPP ke ban sami no namar kidang don ke jinge keren bat kinong elam jong ke seng kongres shushu ki kubor ki yatho ba kini kinong kit kam jong ke NPP ke ban sami no ki gentup ya kinong elam barim ke kongres ki balawan penyeso caka NPP bat ki don ru kinong elam ke NPP ki bala don kamslam layatu baka jing temu ban lej penyeso caka seng kongres kadai namar ke yo i ka jubab na ki paj ba kim pat bdeng ke seng NPP hak election MP kumta ki haban perkhat ela de ban job hak election MDC da ka balaj penyeso caka seng kongres ke baki paj ba kidang syania kani ka jing syania ki paj ba ya ka seng kongres kadai badon ki konstituensi ki bom don show kinong trai henry ki paj ba kidang don ki bajit yu kortong ke kongres hakane ki election MP ban penti kena ya kani nong tho ko bor le yo bani keren batu MLA ne ka seng kongres na nong stoin balapan pa bo don jing ti bai ai baki don kinong kit kam ke NPP ban rung se ka seng kongres henry usyanya bai bakila bani keren bat kinong elam ki bahakmat jong ka seng kongres ne ka MPCC ki khobor ki tho balraja baka sarkar karang penslam ke election MDC apo ki HADC bat HADC ki babon kinong kit kam ki papen kre election MDC ki la ban mi iwai hadin iwai namar ki paj ba kidang yo daw ya ka seng NPP ngimpat tip ki ai kita kinong elam ki ban sami no anrei min sayo isyen da kelerung sa ka seng kongres